Ka jingthung jong ka sarkar jala da ka kanhun tokit balai luit. Halor ka jingkano baka don ka jersey ka baydai. Badu khaw bade bansam shiki khunlung. Nakaliang umentri katnat social welfare ulapan pau ka jingkemen. Da ka baong baka nega jing tokit kan say pyrthei lut ya ka jingshisha baro. Laban kadeu hang ne baka rai jong ka sarkar bantung da ka jing tokit kadeh halor ka jing dawa na ki kanhun baper hadin baki pulit asam kilayo ban kurup hadu shilaksong ukhaw ICDS jong ka mekhalaya dangshan na boko. Actually hajing ide bat kini ka rai nalian jong government ban le ya kini independent inquiry nalian jong iru na lian jong ke department ni welcome ya kini ban ngisiu tenaru ban ong ba I chief minister ila shimkhia ya kini kam ban le da ke independent inquiry hakaba hakajing ide ban tip company ya ke ege jingjia baro kini ha jing ide bat kitu jing tho ki bangi imoh lamba ki social media ba ki pajba ro ki don kata ke jing stiu ba yo ka don shisha kum kata ga jingle na lian jong department tengah ngi skim lamba ke independent inquiry u pajba jung ru unshai ke ek ba ka social welfare department ka le ki kam plus ki ek ki kam ki ba ki achievement ro hopefully kita rukin sai yawan him dengan dokumen banang ba na liang chief minister da jing shimkhia jung in sa speed up yakni ka independent inquiry but ka result ro hopefully kan one cloy kan ba pai ba tip lut yak ek jingshisha baro na liang jung na porsha por ni side on ba there's nothing illegality nothing scam ba don hapo jong ka inquiry hapo jong ka social welfare department kat kum ka jing penyai jong ki officers ba jong imo baro as a department Andai ki pajba ki don kam hi ban tip ki jingshisha te ngilong welcome ye kini independent inquiry but sakawe nga ko aban ong ba hadu mentang ngin pat tip na mar ki don ki perlok ki ko tip ru mano ban head ye kini ki independent inquiry te kumnu kata ki independent inquiry kan long te ye kata ngamla hi ban tip nde hi ban tip ye nga namar kadai ka inquiry ke balong agency ke ya ka go ya ka department jonga tena kata kadau yang aban tip kita don kam hi mantem so let it be a complete independent inquiry bom don influence nang no ngila I gitu ki details ngila yo ya ka clarification na manufacturer ru ila clarify re kani ki independent inquiry ban penhun ya ke jingkwa jong paiba nomor hadu mentau paiba 4 hun ya ki clarification bingila de bai tena banta kata kabahai bandon lagi independent inquiry kenapa syai lut baro mah mar hang ni ngirung don influence ban le ke te kabahai hadum ta ngabat tip menu ban head ye ke independent inquiry